Namar ba kwah pynkbum ïa u Bahdeng Dohtdong, ka sorkar NPP kaba mynta set khnang ïa u hynmen para jong u Bahdeng Dohtdong. Hynrei nga ong ïa phi, I don't care. Namar ba wat u hynmen para jong nga ruh u la kwah ban ïakhleh jaktung bad kita ki myntuh ha kane ka jylla. Na kata ka daw I don't care. Phim bieit phi bow. Phi bieit phi bow. Phi bieit ïa ka tyngka priah phi bow. Na kata ka daw I don't care anybody. I don't care others people. Mo, nga ong beit ïa lade. Wat ki hynmen para kiba bieit ïa ka tyngka priah, nga ong beit, ngam ong ba ki dei ki hynmen para jong nga, nga ong others people. Kiwei pat ki briew kim dei na ka doh snam jong nga. Namar shisien ba la shah thied khlieh, shah thied da ka black money, lane shah thied tuh, nga ong phi ïap phi bow, shah set phi bow. Na kata ka daw balei? Namar ba ki kwah ban rule ïa ngi. Phin rule ïa nga, shi tyngka ruh ngam treh ka jong phi, bad shi tyngka ka jong nga ruh ngan pan beit na phi. Wat ban pynïap ïa phi ruh nga kloi. Na kata ka daw, that is my aim. That is my aim. That's why I telling you, I telling you the truth. Sngewthuh. Wat ïalam bakla tdir. Wat ïalam bakla. Wat ïalam bakla. Namar nga ngam dei Rynliah uba shu ap nano nano. Nga trei da ka umsyep la jong, nga trei da ka hok la jong liah ba ngan ïoh bam ïoh dih. Wat control ïa nga, ngam ju sngewtynnat hi ruh ïa kata. Kito ki magistrate man ka bnai wan ïakynduh ïa nga, man ka taïew wan ïakynduh ïa nga ban pynlong meeting hapoh ha kata ka jaka, ha kata ka jaka batai. Tang ba ki ong ha kaba khadduh ki ong pynlong ha ïew, nga ong nga sngewtynnat eh. Hynrei wat ïa kata ka meeting ruh pha ïa weng noh. Hynrei pynlong DC office, nga ong ïa phi never. Nga ong ïa phi da pynlong DC office, nga ong ïa ki magistrate, nga lah ban leh ïa ka live video, ki ong ym long. Te da ym long te ngan leh ïa u liah haba ki babun balang kim ïohi te liah ïa kata ka jingpynlong meeting jong ngi. Balei ngan shu ngeit ïa phi ïa kata ka secret society jong phi ban rule ïa ngi, ban control ïa ngi? Never, never, never. I talking to you the truth. All my audience, all my subscriber. That's why nga ong phi, I never mind. Ngam ju khuslai. Ha? Na kane ka daw nga ong phi, wat ju rule jubor ïano ïano, wat ju control jubor ïano ïano.